Bok apa Ah, takut berbok dia. kurang ni nak. First time nih peran ini. Ah, ni kebun tahu itu. Awak itu gua mahu ini. Itu belum terasa. हम साथ में जा रहे हैं हम बता दिया वो फोन करेगा अभी कुछ काम कष्टम है Kayak hap sa pisya ng tuban. Kayak hap suway mo, kayak hap suway. Kit Marslong ni day. मार Hakawai ka jingja ne ka step ka balapan parnya kriat ya kinong lait nongwan hasurok ba national highway kawai ka trok kitmar kala thung baji katba kadang thumu ban lech nong ba shalong lese kadang de kasin ka banangkong bakadon ka jingja kala kali hakne ka jingking namar ka de ka jaka hakaba ka surok ka khongwan bha bat ki kali ki babun hi ki yach suki hadu menta bapen mi ya kene ka khubor ompat laban tip na ka ai ka daw jong ka jingthung baji jong ka ne ka trok Henry la antat ba unongnya jong kane ka kali ulanya Khamsted. Kane ka jingja kalaja ha ka jingking umyam ha mendam Hariboh district.